kam ka Pakistan hapoh ka 24 kynta bad 36 kynta yn her thymmai ka India ïa ka Pakistan. Bad baroh artylli ki ri ka India bad Pakistan ki la pynkhlaiñ bha ïa ki tiar thma ha ki border area. Pynkheiñ ka Pakistan ïa ki kyndon sangeh ïasiat ha international border ha Parwal sector Jammu and Kashmir bad la pynphai kylla ka India da kaba tyngeh. U director ka FBI u Kash Patel jong ka ri Amerika u la pynpaw ïa ka jingkyrshan ba pura ïa ka India halor ka jingshah her thma ka India ha Pahalgam, Jammu and Kashmir ha ki lehnoh bad da kaba duh ïa ki mynsiem briew kumba 26 ngut. Mynha kane ka 22 tarik u Ïaïong 2025. Kumta baroh artylli ki ri ka India bad Pakistan ki la ïaleh ban pynkhlaiñ ïa ki bor shipai bad kali thma ha ki border area. Bad ka Pakistan ruh ka la ïaleh ban pynkhlaiñ ïa ki tiar defense system ban ïada ïa ki airstrike jong ka India. Bad ka Pakistan ka la pynpaw ba ka India kan sa ïaher thma ïa ka Pakistan hapoh 24 kynta bad 36 kynta. Bad kumta katba ka China pat ka la pynkloi ban phah ïa kita ki jet thma sha Pakistan kiba ngi tip kum kita ki PL-15. Hadien ka China pynbud sa ka ri Turkey la kyrshan ïa ka Islamabad da kaba la phah ïa ki tiar thma jong ka bad la kit da kata ka liengsuiñ Air Force C-130 Hercules. Bad hangne lah ban kdew hato ka ri Turkey ka khlem kheiñ snep shuh ïa ka jingleh bha jong ka ri India ha u jumai bah ba la wan shop ïa ka ri Turkey. Khublei shibun.